bantel akam ni gijing jia kha kajing accident kali hasok ba national highway hanreu wahab haribhoi district kipulit karibhoi hagamit khnai tri yayong aja pesan gi apnolong ya kajing talasi ke ba kendit ya kali baya nadu gi barit adu gi bahak gi bakit pelat put bat khamtam badi kiat pronya kali hakan ni gijing talasi kipulit ka penonkam dau jing thau kiat ne bret thelaisa dagaba Pak kebum hasintur bat put ya kinongnya kali kenang bantip la kinongnya kali ki abu ai kiat ni em hakapol kinongnya kali hakan ni kejingle kulit ka alap babun kinongnya kali ki abu ai kiat plat ya kejing thau bat ya dan kuna napang ki kulit ka bat napang ru i kali ki brakit plat put namal pakalong be ai bat kebala ban bu jing mensaw ki wei pat hakan ni kejing talasi ki kulit ka ayo dan kuna do alak knai haja tengka tang simet Hakajuk kapol kipulit ka ajupta iginungnya kali bagi dai ban but unti ekendon anya kapol berkinya kali baru ban ker nak bandi kiat kapol bedangnya kali hendai kim ban se ban simir ni senjam hadin ba kinungnya kali kim sengap setia kila ong ru bagajing talasi kan nang yai beteng nang ni skmat beladalap igiba penkeng an kin pengat sunan da kendon an nalol kejing dan guna Under section 185 of this MB Act, 10,000 there will be penalty for drunken driving. नहीं ना? मारो, फू मारो. नहीं ना? जाओ. ये तो आओ, पिछड़ तो. जाओ आप. पेंडिंग चालान. बहुत पेंडिंग है चालान भी मत. सब भी मत. अभी मेरे में. चेक करो एक बार कोई बात नहीं पिया मालूम हो जाएगा ना अपने मशीन से पैसेंजर का लाइफ बहुत रिस्क करता है आप लोग ठीक है नहीं पिया अच्छा बात है सब पकड़े रहो तेरा गुट कहाँ जा रहा है उसका गुट का मुख गाड़ी बंद करो आराम से चलो मुख में पूरा Good evening everybody. I am in charge traffic Nongpo, Riboi district. Today we are here for conducting drunk and driving. Most of the time we are seeing that there are lots of accidents because of this drunk and driving. Not only drunk and driving, we are checking these helmets, then we are checking the seat belts, then bike riders, then these pillion riders. Daily we are checking and we have given so much awareness on the road. But still so many people, they don't feel good to wear helmet. So we are conducting these checkings. Now today evening also we have started this drunk and driving. Because we have seen that in Nongpo, most of the drivers in this highway, they are drinking and driving. So we are checking this drunk and driving for the safety of the citizen, not only for them, for everybody. Intersingi ipenlong ka checking ya kini ki kali ipenlong ka traffic branch ban checking ya ki kali ki ba bakit put ki khamtam kini ki bakit seat ya gitu ki bolero ki pick up gitu ki bakit ya ki seat ki batam chadin ba chakmat kata kabuk bajing ma ya ki we ki kali ki babut chadin khamtam kapor men min but ni check ro ya ki driver ki ba di bu ai hambun sin nala mit ki driver ki ba shadi bu ai indo
te kabu jing ma ya ki wei ki kali ki ba yai hakini ki highway te kumta minta si ni penong kene ka checking te kat to kat ne ki driver ki don ki ba ni lap ba ki ba dikiat but umrei tang kini ki ba kit se handrai ki tu ki turis baro hi ngi checking da kasi kat ba ni lap te don ki ba dikiat ha ka por ba ki nya kali te kumta ngi na ka traffic branch ha ka jing alam jong ni IC jong ni te ngi check kat ba ngi la hi kat ba nadu mene ngi sedang nadu por new baje ngi sedang te bun ki bang ngilap ki badik kia ru gidon te kumta nomor ban like kano kano ka jing ya accident nomor ba bun sin kini ki si bun ki ba pi hi ki ba yap accident ki ba bun ha kini ki national highway na kata kada man like kini ki jing ya accident tingi kambun sin ka yalam cha ka ba ya accident kini kamtam ki driver hi ki ba niat thurmur te bon sin ki ba niat thurmur ka yalam cha ka jingdu ya ka mensim brew ba pendu je mensim brew kumta ni na ka riboi police hi ni check aman na ki jaka kamtam ni traffic police long ba kami je de ban check te kumta ki ka kam chu kat ba ngila hi ni check ki kali kamtam umrei tang ki to ki kali ba kit passenger de kamtam ki kini ki scooty ki banya scooty ki bike tar gaju hi punsin ni ai awareness program ma ki de ban phong ki helmet ban tap ki helmet banya ki bike ni ki scooty omrei tang ki banya handrai ki ba shong hadin ro kumju hi punsin nang ki na SP ju ni ki ai kini ki helmet ngila sam da ki kat no south spot lai spot south spot tali ngila sam ye ki ba kin phong ban long ka safety ye ki handrai punsin ki brio ha ko por ba ngi ai ki awareness program ba kin phong handrai punsin ki bun ki bom phong na kata ka daw hateng hi ngi check gum tu nang ban lai na kono ka jingya accident ka ba ki ya brio Entah hi omde tang chi jaga ngi check ba ro kane ka jurisdiction ka jongi hi ngi check namar balai bon sin la ki yap accident ki de khambon sin ki bom phong helmet e gitu mo nang ta ki kamtam ki kali ki truck ba yang kelumar ha kini ki national highway ka ba don kini ki babu de ulan bali te bon sin ki ba yang hang tu ki yot sha po kali te ya ki tu ki driver ru ngi shai ai jing sneng ya ki ba ni shai hi ka ya ki ba umre ban yeng ha po jong ulan bali ada ki kwa ban yeng slam ne ki kwa ban chat jing chat e mo mar ki wa na galanti ki ba jingai te ngi ong ye ki ba kin yeng ha ge jaka ba kham he kam tam kini service land nang ba ban lai na kono jing sa te bon sin man ka si hi ngi lap men si bat mi mit ki ba ki yeng kom ta te ni shai be ye ki nang ta teng pada ngi ai ka jing ka awareness ngi phain ro iki ba kim de ban yeng klumar te habang kili ki ong ba kim tip te ni pa ding kili ya ki ba kum ro kim tip ba pio ka license kata kemot ba ki to ki ba yo ka license ki de ki bala long professional bala long ban yai ki national highway bikin ya ki truck ki heavy vehicles ma te ndai ki ong ba ngim tip te ya ki ro ngi ai awareness program ki ba kin long ki ba kusiare ki ba kim dei ban yeng klumar ha ki national highway baro silenter omdei ta hanong po tingi owe kiro ba ka national highway ki dei baro jong ka national hi kumta ngi ong ye ki ngila sedang la kat ar lai benai hi kumto ngi pek baro ka national highway ngi ya patrolling e kumto tenda ngilap ye ki te ngi ong ye ki ba kim dei ban yeng kumta ban lai na kono jing men sau te bun sin hi ki ba men kini ki te yo bala de bro kidon ki bri ki ba accident ki ba shoot and rat na din e te itu pada ki drop men mit kham tam mo yeng klumar te nei ta idao kita hi na ka yang jong kini ki traffic police ni ai awareness ba ki drop robar ki ba pe e kani ka channel mo bakin kidai ban pek bat kidai ban tip ban boot ya kata ka jing kai ka jungi ke nang ba
ban lai na kono kono chi accident